Welcome to Syndon channel. Please share, like, and subscribe. Kiwei ke nong shong shnong apo ke lai phun real tuli ki constituency Jong ka Shillong parliamentary seat ken select ye ka ban thap ye ka vote jong ki hagani ke MP election ban nga so Sawdong bonong bat phin menjor bat nga ko ki pat ba angai empat don MP election kum kane denam deina empat ju don ka MP election kom bolong hagani ke kanti phithep kai kada kadao kade ban nado bami Uprah denam deina dena do bami Uprah namar habo Uprah ulet Ukraine ka jing shisha ban ngitep pada tangga jing shisha ko ge paiba kabalaban pelat yang aba je phi kabalaban rat ding khong ye ka jing dok kaban rat ding khong ye ka jing le shiliang khmat kaban rat ding khong ye ka bam sap kaban ai ka jing kharman ka jing da ye ke parlok ke jongi ke bran che ke than ke de ki khapot ko ke paiba haga khat khandai tarik cái ba khwa ipi ba phin le kham tam ki tho ke bla don katakarta khatras nem shaneng na khot te pi ka mau bha pa pa kan mau ye ni inuksa ibaret ibangan ai khamat chopi haga janmi jong ka khat pratare haba ki khon ki khti ki jong phi ki para ki jong phi ki don ha ki jing thia bar ki thia pet ye ka khamat jong ki bat bo ye ka jing kali don jing kermen ne em Nagabanta Jonki. Don't name Kalaway Kabashkan Nagabanta Jonki. Peak Barap, Peak Batray Kam Sorkar, Peak did Dukan, Peak Balaski, or Peak Banya Kali, Kin non tray Sorkar, keep a pair of hair, Kin Pullet, Ki Bat Trainers, Kin non Hikai, Bat Kiwei, Bo Yakajinkali. Don Jim Kerman M. Yakalawe Chong Kiniki Kon, Kip. Para kibarit jongi balik ngom kamta namar lada phila bakla biang banjit lada phi jit yakita ki party ki basuan ban supan bin ki party ki bawan ban the te phi ko ki pai ba anong ya phi bo ya kalawe jongi khon ki kti kalawe jongi para ki jong phi kalawe ka batum phela nang pan ron din phela nang pan hiar so ya gani ka ri ka ba e ka jongi ka VPP ka khwa iki phat pa panjit je ka nongrim pan ngamar ta thien ko ke phat pa la de phi jit je ka nongrim ka ba voice of people party ka nongrim bat ka ni ka lanti ka bathmai nganong ya phi ton ka chingkerban katha ka long ka jing shisha sawei nuksa ibangan ai long ba ka we ka snong udon to puker ko ke phat pa ba it udan tau puker ubadan taka bor hau ban tip ban kren ye ka ba manshwa ye ka manta bat karashai bar ha taka snong don armut taki kun samla ke ba khwa ban tes ye ka taka jing start ye ka taka sap ka ba tau puker udan bat kun ta ki taki armut ki samla ki on yang nya lek ban tes ye tau puker mo yang nya lek ban tes ye tau puker lau de shisha utau puker ubadan ka taka sap ban tip ye ka e bra jaman shwa ye ka manta bat karashai Bat kum ta kilolet hakti jong ki buri shadin don ka thapali bat kum ta kilolet ki ong go pukir to ya tho ingi go pukir don ayu ka kti ka jongi don ayu ha ka kti ka jongi baru tau pukir wong ko samla na te ba ka kti ka jong pi bat ya ka thapali lalu ngo kita ki samla armut te kum no ta pukir te de shisha wah kejubab kalau ke badai kumno yoi orang apa kira buri bah yang tak thapale tenang ta kiong to ini tes suni pukir sagawai ka tes to ya tho hangi ko pukir kani ka thapale kalong ka ba emne ka ba yap ong kita ki samla tau pukir sipang ulas ngapcar ka jingkali ka ba than ban jubab lagalong ka ba emne ka ba yap ka thapale to pukir ujubab kumno ong ladangong bagadi ka thapali kabala yap pinong pet kani kala her kani ka thapali mo kani ka thapali kabaim mala bakla pukir teladangong pat bagadi ka thapali kabaim men knyat mo i thapali in yap ko ke pa ba kabang mot pan ong kalom aga khat khandai tarik kan mau ini simpre akti jong phi ibalaban pen em ne ban pen yak ya kalawai
jong ki khon ki khti ke jong phi ya ka lawe jong phi ke barep bariang ya ka lawe jong ki to ke ba shong ha ki dukan ke ba kamai kali ke ba kamai ma ke ba balasgi ke ba trei ki kam sarkar ba pher ko ke pai ba na khot je phi kan mau ka jing em jing yap jong ka lawe ka shong ha ga khti ke jong a ba jong phi ka voice of the people party ka mi daga man sim jong jing sokya ya ga ban pen em ban bha ban pen kladur anrai tamangi ngem la ban le ei ka bor ka shong ha phi pat ba ngi e ha ga jing start ka jong phi tang ka wei ka ma khot yang i ka long to nya yeng bat ngi na thei pat ya ga ni ka ri ka ba e ka jong hi ya ga lawe ka ba shan na ga ban ta ki khon ki khti ke jong hi te tang ki ni ki contain ko ki pat ba ke ma don ya ka ban pen snow preng jong phi na e ha phi ki pat ba upat ba ubang nget obla yo ya ka jing penshai uba long mentau pat ba uba start bat uban pendon kam ya kata kabor bakan long kabak kordor aga khat khandai tarik kabor kaban penem bat kabor kaban penyap ya kalawe jong kari ba kachat penriu tekum ni nalakot ka jing kren jonga na e menta sapi pat ba kombangile kaleng Sawdong na khot ya phi kan ka por ada bila wan hang ni bat ke balarai bangin ai ka jeng kersan ya Uprah na khot ngi kan ka por tongnya yang lang kan ka por kom ka dak ban pen scam ya kata gas ban pen scam ya ke jeng mot cha berkhat jang phi na khot ngai wer phi to ya wan lang si khmat ngai nya por ta jam ya ka sharp ka jang Uprah oh hagini ki si kai ka baja don ki shnong ka ba la don ka jing maham dong jong kita ki shakri ke ba pai ba ulajit ki shakri ke maham kala yu kanra barang la do ta ulet shika to jelang jong ko VPP on nginum yo sho ke scheme ngen pendo ika scheme ten ngen pendo ya kata ka kam shi spasni ka don kum kata hagini ki si ka ba ki shakri ba ka ba ki shakri ki maham ya ki kanra Kenrat wala jet bangam syakri mentau syakri wang ko kenrat lada pem pilek meeting VPP te kan mau ngit le ka skim plado phenom yo shu ka jingirap hatu ka tasi kadai ngit ngong ko pai ba long slur ka bor ka juma pi ban pen em bat ban pen yap lada long kini ru to ngi ya gi wan lang hang ni to kini ke bayang satai kan long renti to lada long te suaban wan lang sini to ya nang to to ina api pi ya pun pra pa ya pun pra tu jingke nai pun pra wan ka don galenti ban ya to ya wan ngi ya pun pau mo ya ka jingi long ka wei baka VPP komba pikan mau kat penginang api kini syukur pun kan mau pi pat ba ausnam bladap pikan mau arspa arfoi kanta apshama arspa arfoi kanta iba dan isya jingit na benta jonglo naga benta ban pen bet ya katu kam bhakam jongga sarkar kaban no silyang te ka belaja menta ke sarkar kaong utu VPP ule ayu yong ile ayu ngira pendap ila ka jongga kamram pila thong ya kata ka expert committee kani ka kamram juga sarkar kan ban pen bet ya kata ka bakan riang ban pen bha ya kata ka badon ka jingtuna jingtuko ki kena kala pen ban sengi ban mental lele tem don ka wei pat mau ki syukurno yangi ki syukdokti yang aru ye bahadan ye ka parti pada ka parti ka basupan syamshir em ngite ngem ko bahak ni ka por anu epi ngem semwan ye ka pen syamshir ngem sem kran kanu no ktien pen syamshir ye kran ye ka jing shisha bat ni soto o pai ba habu yo snow ye ka jing shisha on rai nomor 2 pai ba obsta ya badai ban kai ka bari ban le ka khat khandai tu nang bai tu nuksa kan mau ban pen em ban pen yap pai pa bai ta song happy ya kan ka por to kim ya kwa ma ban ya don lang sin sa khamat ya kan ham to ta